This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Haga jingelang penkop buram haga katwai tereng ujilio arajat arpusan ya ki balaya don benta haga jingwat ya ki shijur na endor kata uraja Raghuvanshi baka kurem jong u ke sonam ki belajar ngai haga jingwan kai honeymoon syakatan seora kabala kelapat kum ka kam penyap da tengah yala ukurem jong kahi bala penlong da sarkar jela usamla Albert pede utur guide na maulakiat ulayeng bandawa badai ban penbiang ya kasurok syakasnong jong u Usamla Albert udai usamla nong yalam lenti ya ki nongwan jengok kai perthei ki bawan kai shanong riat lingba ka shnong jong u na maulakiat ubala aik sai shaphang ki laingut ki brie ki bayat lang bat ki shijur ha ka arflai terek jembang arhajar arsan na nong riat sha maulakiat ki bahadin lalap badai maki bat ka kurim ki brashim ya ka jingem uraja Raghuvanshi ha ki benta ka kshat wei saudong Haga nega jingelang ha office SDO ka Suara Civil Subdivision layadon lang da uba Paul Lingdo menteri badai kemi ya katanat tourism uba Gavin M. Milliam MLA uba Tita Starwell Khan MDC ka Suara uba Cyril VD Dingdo IAS Director katanat tourism uba Mark A. Chalam SDO kong AR Kinta MCS BDO Shela Bholaganj CNRD Block uba penhun MCM SDPO kiba syak penkop buram bat kiwei pan. Kalong kaman kesurak haki benta ban poi syak snong maulakiat kalong kaba soksat hadu kata-kata bat kebabu jing ya kalet kawan watla kade kejaka kaba kiu ha haga jingwan kinongwan jingokai perthei. Om tangkata kani kisnong bat kisnong bamarjan kimdon ya ka network mobile bat ke jingthot ru ka boarding electric. Shushu usamla Albert ula kentu ya ki badon lang ha kani kasngi ban yarap ban penyo ya ki signboard snong khnang ba ki nongwan jingok kai perthei kinomja habaya lenti mentah siang la stay so ngila jok ikani kathong ngila yo kaburong kubres buni pi baru la trailang kawe sejin ngabu kapan timo kakasnong jumi la apos nem ka danglong strok ndau bahwa turis ki khambuat mau ikata ba wan mo strok dong khamsu ka parking ka khamre teng pelabun wan turis tu khamne sinje ni kawe ka network teng leader singe pragai tu bang ya kontak badan di sistem dunia tai ka network kham jenjar sinori balai sinori kham jenjar banong bagi kontak ni tai bang kata kawe tu teng hakawe ka signboard siya maseo siya laidu sabun ki turis di bawan siya maseo ki pun ki babakla no teng ki jupoi teng ki wan phai no ka jinunong jumi kata kawe mo lapun turis di khamduna baman sinong jumi ni ekble ki baro badalang nanti bagi ni badalang baro ni ekble belum lang ya baro Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya